Jan Kenbrup u Vinicius Junior ya ulamin Yamal hadin balawai ka jinglekai jongka El Clasico kuble ya piki parlo ke bistadar ban sengap ya kadika kubo sport ha kadika channel kikol ha ka kelas step na ukalen Mbappe bat u George Bellingham kila biang pura ya ka kenhun yalekai jong Xabi Alonso ban ya piteng ya ka jingjob ha ka La Liga Pantam sendon da Sunpoint ya ka klub Barcelona ha ka mi yakin point jong ka La Liga u Fermin Lopez ulapan ya ka Barcelona naka jinya rab jong Marcus Rashford ha ka minit ka balai popra handrai ka kol ka bala tap da u George Bellingham hadin pra minit kala pensya bakalong ka bakongsan bah ha ka ni ka jingle kai ha ka bak klub Real Madrid kala kursendon ya ka nam job da arla iwe kol kumbala antat nakamta ka El Clasico ki jinge kila nang jur haki benta bakhadu kabala sedang ha ka minit ka bakhandai hadin balawai ka jingle kai jong ka kalamit u Pedri ulayo den ya ka red card hadin boluyo ya ka yellow card ka baar ha ka minit ka bachispa namar ka jingbakla yau Aurelien Tosnemi shwa bakan mi ka jingya ka je hapdeng arngut ki rangali kai jong ka klub Real Madrid kenthop ya urang apgol u Andre Lunin ubadai urang lekai substitute urang lekai bapau jong ka klub Real Madrid u Vinicius Junior ubala syap pensyong ben ha ukus jong ka klub Real Madrid u Xabi Alonso ubala pen kelaya u ha kamit ka banyaw fuar ula don ka jinga kan at ka bajurba bar urang lekai badangki jong ka klub Barcelona u Lamine Yamal une urang lekai na Brazil ula pen ida ka kti sya u Lamine Yamal sywaban pen mi ya ka jingkren ben ya une urang lekai berangkat prasnem ka arta balahaban bad ya u daki bor pahara kadba udang persyang bantur syakmat ban kenrup ya utai uklur yalekai jong ka klub Barcelona kidur jong kin nong kersan kipen i ba katai ka jinga kanat kalami sisha naka jingje hapdeng u Lamine Yamal bat u Dani Carvajal ha ka ba ki tai ki arngut klia kelengtin mardor hadin balawai ka jinga lekai u Lamine Yamal ula syabat ha uparlog jong Carvajal u Eduardo Camavinga ha ka ba ki weipat ki rangalekai na pro artli ki kenhun kile don bentalang ha ka tai ka jinga kanat ka jingdon kti jong u Vinicius Junior kasdang kam hadin ha ka tai ka jingje wan la pala bantip ka ei kebo Lamine Yamal ulong ban penlong ya utai uklor yalekai jong kari Brazil ban persyang nakam caban mare ban kenrup ya utai urang lekai berangkat prasnem ka arta haba keli ya ukus jong ka klub Real Madrid u Xavi Alonso halor ka tai ka jingje ha ka jingya lang bat kinong tho kubor hadin balawai ka jinglekai handrai nakaleng u Xavi Alonso syom la pau bo don shibun ki jing seokya halor ka jingdon kti jong ki players jong u halor ka tei ka jingjea nakaleng utai ukus jong ka klub Real Madrid u Xavi Alonso ulong ka jinglekai ha ka minit ka bakhadu ngatharai bakal penpau ka jingklan ba ka jinon kam jong ka jinglekai ngatharai ba ka dei ka jinglekai ka bakoi ka bakhya humta hadu bada penmi ya kane ka kubor ngimpan la bantip naka ei ka dau ba u Vinicius Junior ba Lamine Yamal kilambi ka jingya kanat te parlok tang kini ki kubor ngangai ba pilas ngutu ngin second du hakwei pat ka video kuble shibon